ये ब्रिज अभी अभी गिरा है। या लकी है मेरा स्कूटी कुछ नहीं हुआ है। हाँ, गॉड। बड़े, वो है मेरा स्कूटी। वहाँ से डायरेक्ट जंप मार। आया। Une u dei u briew uba la ïoh lait im hadien ba kata kawei ka jingkieng kaba kyrteng ka Shoe Bridge kaba don hapoh kata ka shnong Khil bad kaba hap ruh hapoh kata ka district Papum Pare kaba dei hapoh ka jylla Arunachal Pradesh. Une u briew u la ïoh lait im lane u la lait thaw hadien ba kata kawei ka jingkieng kaba radbah ka la khyllem mardor ha ka por 11 shiteng mynstep mynta ka 11 tarik u bnai September u snem 2021 hapoh kata ka jylla Arunachal Pradesh. Bad katkum ka khubor kaba la ïoh lum la ïathuh ba na kane ka jingjia ym don mano mano ba la mynsaw jur bad ym don mano mano ruh ba la khlad shen halor kata ka jingkhyllem jong kata ka jingkieng. Bad hadien jong kane ka jingjia ki briew kiba dei peit ïa ka lain mariang kiba napoh kata ka jylla Arunachal Pradesh wut wut ki la wan ban mih lane ki wan ban her sha kata ka jaka ban wan ban jngoh ïa kata ka jingkieng kaba la twa bad kaba la ima bha. Ba la ïathuh ruh ba kine ki briew kiba dei peit ïa ka lain mariang ki la ong ba kane ka jingkieng ka la twa ka dei hadien ba ki engineer jong kata ka jylla Arunachal Pradesh ki la shu shna tang dep lane ki la shu shna khamakha ïa kata ka jingkieng ba ka sa pynlong ïa kata ka jingkieng ba kan twa wat hadien ba u lap bah lane kano kano ka jingjia kaba wan ban pynjulor na ki lain mariang ym don, hynrei kata ka jingkieng ka la shu twa la ka twa hi da lade. या God, thank you यार, मुझे बचा लिया यार आपने। Thank you भैया। Thank you.